Hakastap jong ka khatnriu tarek nai lur araja arpusau kinong trei jong ka office u Deputy Commissioner West Jandales District kila sakhi ka jingja ka bakimpoi perkhan bakin yo i ki waya haki bentar lenti ya lani ka passage padan hapo ka ni ka office bakila syak patrong ka baki dak kishen ki pen i baki runar kila ot pendukut ru ya ki wayar ka bakila pen saprat samadan ya ka jingtap waya lani ka casing waya. Halor kini ke jingja 48 tip kumnu ki runar ki yo alat bandrung batru hadu katnu ke jingsya penjular bat ladang don em ki wei pat ki tiar ki bla satu na ka ni ka office namar haba persang ban Khlieh no Deputy Commissioner u yathu bu 48 ban OEA namar bam uru 4 yo ke jing tip ke batik na halor kini ke jingja kat kum ka khubor bala yo lum laong baya kini ke jingja lada ban register case Hajowai Police Station bat nagaliang ki polit ru kidang ya chakmat ke jing tokit. Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hai ki biang lor. Ai kira shon jong menta ubnai. Hai ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdai ubabha. Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi, ki kta ya kakot ka khia ka jongi. Menta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya kamet ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya kamet ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam bat ka jingbria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jiga dei kumno. Yo iya ki jingtei ya kamet ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jong kini ngen ngat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS ka baha na ka benta upaj ba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da khau 45. Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.